วันเป็นไรยิ่งทั่วยังไงก็ไอ้แบบพิมพ์ตามเอามันนี้ตัวตังบาya mi chong ka cho hang te tian thei abang ayo sngoy ta kantin ba mi na phi kanong is nei phi tang ba pitim tang bon ba ki bru hang ne ha prathei ki balong kum ma phi tang ba phia ban hun ya ka baw blai ula ibit ha phi phimla ban kan tan ya ka baw blai ula ai ha phi phi ju mudur kuno to ba unur ban ong phi ba phi dei para chung ung emiu phimla ban tim yo lesi toi ba ibakla briu ban kren namar om dei tang mangati bekerteng ithei anling in leng pipet ayung emiu kum kene mo jinglong jong phi emiu pipet ayung yang in leng no